Kadai hadian lais nam tam ai kata men ha ka lai phau tarik unai lur arjar arpuar bakawai ka samla lut na kawai ka snong ha East Khasi Hills District kala pla hala ka kmi ya ka jingsha bat bor jongka hala ujong ukpa ha ka por bakadang don khat san snam karta kani ka samla lut kala yo ru iwe ikun ibala ars nam tam menta bat iba don ha pedang ka jingbam klan kamen yau teu kupala kem da kipulet ha ka sitarek urisau arjar arpuar hadien ka jing ujor ijahar na kalyang ka kmi bat uhenmen jangate ka samla lut ha ka laipau tarek unai lur arjar arpuar kala yathu ba ukpa jongka ula berngem penyap yaka lada ka yathu ya ki jing shisha baro bat pha ru yaka bakan thok ya ka kmi da ka baong ba ukpa jong ite khulung udai uwe ubriu na shilong pa songa ula ben la bichat yang atang susi mo kang kathang sem ngamla ta ban ya thui mai ro te mai klis klitukit yang man kapol man kasngite men lai photarik ni bakhanda te ngala ban ya thota klis klitukit te ngaya thona hi mai te mai pan nang kren su bang la ya thona ikata ngamnor ban ya tho hayeng ima ham ban penyap te ngamnor ban ya tho te ikon ken la yo mta la dam arsnam kerta bus kata ibrngam fi yung ibrngam penyap ko ipa thok ka skorin ha ipa thok I ong ne ong rata u nongsor tang bangam nor ong na benda ire ita nongsor te ime hap ngai ka ngai tamba iklis klitukit ben man kapor ya ita te ngala akan benya thona lai phutarik ni bakhandai te ngala benya thona badai ipa basi ikpa chone khulung na kalyang ka kmi kala ong baka don ya kamaya baka khun jongka kamplai ki jing shisha bat haki snam ki bala lej kala yai kali ya ka na kapor shakapor haring kat ka jing yam ka thang man sim kala ong bakala pentip ya kani ka jing pla ka khun jongka haki bahayeng bat shim ru ya ka rai ban ai ki bor jongka an ban le e ka badon kam wat la ka dei yau kupa jongka ni ka samla lut na do nang kang kam manga ka kami ngapet haba ngapet ya ka khon nga ai kumba armet tangak li anda ngalak li kang kamdai nang ta haba ngapet nyapet ngamila sa tangawat kin ngayalam kin ya kaba ngan le ai sumar ngan le ai kem tada ngala le ta kaya tho kin kata kanong kem kebla armet nang ta kin anda ngala keli ka ang da unang sar hang ta pat ngang patip ka kerteng ka angam tip ya ka kerteng ra ya uta ubre ru ngam itho ta kala sukut kata nang takin anda ngap perkat ngakeli si keli ya ka anda la khakin ini ka khon kala dai ban yeng ban rekai kamla ngakeli si ngakeli balai ka khon ba kamla ban rekai ban yat nang takin ha kalai photarikin jong upni bakhandai ngakeli kaya tho ya kata kacing cia bara ngasukuli be nyaang be ka khonra kala dai ban rekai kala dai ban man khna tip kadang long be kum ka khna ka badang da ka benhai tang dan ka daw ya tho hang takin ka plakin badai daipa mar sentip ngala ya tho ya kihmen ya ki parah bara ngilaya ya pentip ya ki yeng kisem bara tangilaya perkat badai ban penkem na nga kalong kme bat ya ka khon ru ngadan hapdang ka ching sep teng kat
kata ka men sem ksoj ke beladon kumno unwan ban lek yangi un penyap ngisip teng ngayam habang berkat ngakwa ya kisnong kitau ya ki bas ngawdon ka men sem ya kacing sengaw laklay ban ya rap kum ya nga ka brew ka basam kat kan ka pap bakin ya rap lem na ka bentah kacang Pas ini lakem. la ya pakam men sitarik ki bahyeng ki kini jong kane ka samla lut ki la pen pau ka jing so si thang bakom kane ka jing ja ka wan ja patna ka liang jong ki hi ki pen pau ba ki e ba ha ka ti jong ka an ban pen sitom yau niu kpa Hana kalian sungai kibahieng hadin ba hakatuka lai potrik hadin perkandai uci hadin mengilai kena kacing tip tena kalian sungai kibahieng kat bala ila yolum ki bahieng asem ki kinye ki mama ki para kat badon te nang ila dapat pembek dayeng ting la ya pembek ngila era be ban marba kat kena kacing cia kadon hakayeng te bangin lek be ka FIR percaya ni ubreu te hadin mengilai belai ka FIR haka historik menstep Terima lại đập lại cái FIR mình sengi ningkong kila yo ban kem tinggal akam sengi usuk nomor ba kadwa kimpat ban kim padio ban kem mun na kalian sengi yeng nong idon apa kecing sengus air kan marba yo la seula ban pai sing ne ang godon kata kecing sengu terin baki hari maka an kila yo kem te na kalian sengi yeng nisung sudan tang ni gawe ba man persengau suka an ba baka an kan penstom kat kum kecing le cung ni ubreu Nongkat perngai kali kita ki kendor fair kiba kaanya kala deb mansna tingis kurpat kata negara yang sukaan paling suparu la sayo don ki kidu ki breu kiba don kecing sengau para breu para mesim begini rap lem kan ya ka yang sem cungi kiba kenduk kat kenika cinge Halor kani ka jingja ka kong Agnes Karshi yeng ka president jong ka CSWU haba penram jor halor kani ka jingja kala ong baki ba mat hi ka jingja sa thombor hi kidi ban mi sekman ban pentep shiki bor jong ka an khnang bakan long ka jingsneng yaki waipat Kalong ko basusi siya bat ka long ko mahir dor no ka imlang sa lang jungi haba ukpa ude ban pet unong yada handai us thombor no da ukpai lagi kun te kabarak thang shisha kan te kham tam lei ka tu ko long yeng kat nu ka jing so si jungki namar long ta kan kin ski khna bakidang red lei kimla tamat kran kin ut chanu kin ya thu ya nu te ya kani ka long yeng menta kala stang ban ai ka ta ka FIR but ngi kwa ba ki weiru ki bon ngi yo jing tep ba ki bon kum kini ki jaj jingja ki beja po ka jalla jungi but kim nuot ban yo ban ai ka sur shabar te ngi kerpat ba ka di ban don ka research ka ban le ka ta kom ban wat khnang ba kum kini ki khna ba pri kinum bu haka jingja haka kinum im haka jing dum ke jing tiang bat kalong kum ka ban slur ban yathu ladak sha thombor hayeng asam kat kum ka an ladakat ki babure ban yadai ya kani ka jing snio kham tami ki khnarit wat ya ki tu ki ba ben buri hab ya kemlang te kidon hoi ki ba puri ki dai ki jing snio kim kwa ki dai u tau nong le te ngi kerpat ba sobha wat ya da namar balai ka jing thombor kam dei tang ye itu ka ja ka long ka thombor ka society but ya ka rep ka dei man kapor ka bakta ya baro balai ba kisaong ba mday tang hangta ndray kakta ika society bro kawai bat ngimday ben chus ngapjar ngidey ben yatho bat kibadan haka jing sumbha kidey ben
wan syakmat kila ban snok ti bat ngi ban ya thu lem khnang bangila ban ya kersan lang bat ki kalong ka menta kila ya thu jai ba kila tip ya ka jing shai kam ong ba ki snap jar ki wat hi ya to nong le rei kim la ban tip kat bam pat ya thu itai khna tang ba itai khna ka jing tiang ru kam dei ka taka basuk ya imo te rei menta jai bi la ya thu la ban lap ya ka jing shai but ki wei ru kalong ka sik kum ka jing shai ya ki ru ba ka jing slur ba ken sedang ban keren om dei ban chu ngap no kadon ka an kadon ka ki bor ka haka yu ki pulit ru haka ni marsen tip tu kila pen kem no wud but kala ya kat kum ka ba dei ban ya te ka sarkar ru ka dei ban kersan ni kini but khamtam ni kini galong yang ka baduk ki dei ban ai mardor ki dei ban sedang ban erap pisai ki ma ki don ka jing mdei ka basuk bakin ya na wei ban lech sa shawai statement ban lech ka tu ki dei ban biang but ka sarkar ru ka dei ban biang kali ya ki haki por baki pulit ki hap lech shawi ki ka dei ban biang kali mdei ban bu tang kawai kali hapo kawai ka police station kin le kumnu ki teng ki mla be ya ka tu te rei kum ye gini jai kes ka dei ban don ka kali ka dei ban biang ban lech shaw ban on khnang ba kini kinum lut na ladi